Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MLA Barim Jong Kamalim constituency uba penshai manix aim ula penkre menta banyak konnya ke election MLA arajar arpulai na Malim constituency bat shen ki shiteng banai jong news nem un penbanano na ka sengsan perthai ayu ba unya kon shwa ba un penkre banyak konnya ke election uba penshai ula ong ba ula yat keleng ke constituency ban tuat jingmut na ki pat ba bat ban terwa yalade ko mukurtong ha ka baki babun kila aidak ba udai ban yaj bet shakmat banyak kun hake election MLA arajar arpulai haba yakran mat ka Batisi TV uba penshai ula ong ba ka jing penkre jong u ban mi shakmat banyak kun ha usnam arajar arpulai kadai halor ka nongrim banyak theria tai ha po ka jing dorbar thau an ka jilna na ka benta ki babon ki mat ki baka jaj benreu ka don hapedeng ka jing bat ula ong bakam don jingmut ban shu jet di ki MLA ban shu mi khmat lani ban shu wan ra scheme namar baka scheme lei kala don lepa hanrei ka badon kam kalong ban jet yaki nong thau an ki bala kren hayeng dorbar kumban shu penkin mau hang ni ba uba penshai manix aim ulami khmat kumu MLA jong ka Malim constituency la laisen kenti kata nengkong house nem khat khandai spa khandai pulai na ke APHLC house nem khat khandai spa khandai pupra kumu kertong shimen bat house nem arajar lai kumu kertong shimen ula sha jedru kumu MDC la laisin arsin Malim constituency kata house nem khat khandai spa prapu khandai bat khat khandai spa khandai pusau bat shisen na light kro constituency house nem khat khandai spa khandai pu khandai Hadirin malami ke jing pihak constituency thamai uba penshai manix aim ulalaj banyak kunnya ke election MLA na Mauplang constituency house nam arajar khat lai bat arajar khat pra henrei umshim la poi shakathong bat menta ka kenti ulawan pai biang Malim constituency ka baulami kman menshwa menta ngadang terwa ngadang tuat jengmut shwa ngadang ia cua ban kenjok ketin ni baik bak kan tiki sungu kumno ya ke jengwan biang ke jonga sekena ke lempung ngamong kumbong ngamong kiwe mangan nyale long atarwa te gasyong pat hu baik bak kan laun pediang te kadang-kadang masa sim ka rai hadin ba la ya kum tu ban kenjok ketin mani kendu ya kitu gi orang ba ki long kemi kena samla keleng-keleng batuat jemut nak ikan kalong hanganu kedur namar i ban wan kelempung kalong ban surf ya kejai ban riu ka Malim konstituensi ka de ban long kum ka represent ya kejai ban riu po assembly kan darbat hawan kan am ka jing kwa janga ban wan phai yang Malim tu ka kalong ban surf ya gibriu bat khamtam ya gibriu jong konstituensi ma bat khamtam along ban ya don benta na benta ban sandur ya kalawai jong kajai ban riu kata ka de kong sana pigi seng perthai baro gidi kilong gemju hi ka shong ha ubriu kan ada ubriu ubam trei ubam non ka jingkit kli ka jai ban riu kamut ka parti kamla lai tinggi dan kami gibriu syakin kalong tik ko Ronaldo kan subu Ronaldo de unong ilak kai football ada upong da ka uniform jong ka selong ru tap gol hi rela da ngapan ka pong ka uniform jong Ronaldo ngam la teman tap gol ngam tap mo ti ka talent ka sap ka bo bleu ai kan ti ka parti kam dan ni ka parti ka sulong teman identify ala dik kan ti la ngiyo si sapat ka parti ka badon ka jingkit le ka jai bendu tu ngalok kalong hi kan la ngimyo pat ki parti ki badon ke jingkit le ya kalau we jong jai benriu ki ba kan mau jai benriu tang ke por election ta kamlong te ban jon bentalang ba kum kita ki parti kamlong kan te regano no ke parti ke badon ke jing ke jong ke im na mata ban wanra e kalau we ke ba pernai na ke benta ki kun ksiu ki kun miau ki jongi baro katakan kadai ke bokong sana katakan ngong ifi ka manifesto kadai tang hadu ndala adep declare election ti ndala adep declare result kata manifesto kala sutap no kim juhle judan ba ngampat GE ba parti
bakin kele ke manifesto long long ka respond ki pai ba kan long long nakaliang ka jong ki pai ba long ka respond ki jong ki kalong internet kan ki so comment kan ba le si ngalawan biang si kan ke Lampung ada uri-urim te ngla experience la pi ong nang bantaban kecek beriu banyak keren assembly nama kador bar tau anjing dan kami ni ginong iya ginong tau anjing ngim dan kami ke representative ngim dan kami ginong tau anjing nama kador bar tau anjing la kalong ka Lok Sabha Raja Sabha la ni assembly kedai ka pakongsan ha da ngi utilize ya ka nama kedai ka authority ke bala ai da constitution yang dari India te la nang inang ban utilize bah ya ka power ka ba upai ba open committee kedai ka wei ni ki atiar ka mangila ban yada ya ka lawai juga jai penriu ndre ha ka badai pat bat ka constituency ti ka syong ubri uno ro a b c d ro batre utrei tu bom trei da tu umtrei ke ampi ka jing duna ngibun mdai bangi duna tang baki terwa upai ba pat umpa ya kita gibriu ke ban lek tawan kan kata kadon ke jing aper nah takadau upai ba hi ke babun sin ke babun konstituensi long umpa ti kita gibriu ke basisha ke ban lek ban tawan kan Henry babon ni kan giba terwa kaleng-kaleng ke konstituensi kaleng-kaleng ke jala ke jongi te Henry ka sulong bagi mio ke pasport no upai ba kan bagin jendala yo ke pasport khamel ti bau arhulai ki pai ba ki di man kendit beri ki di man sungtu ki di man ai ya ka bagi ong ngan chu ong no akten phan ka passport la ne ka go ahead ya ki beri ki badon chi sha kata ka jing thumu ban lek ban thau an ke hi ka bangi ong ka de inner management namar kata ka inner management ki pai ba jongi kimla ban control ki inner management khoi ka outer management phimla ai ban control mo ka inner management ka bokongsan ba la dictate yangi da ki pat ki forces kan teng la mut ban lek thabut man thap su to rei shi spa mitar la don no kita ka jingpun choi te kata ka inner management ka bo play la ai hangi mangini man nang ban manage ngimla su ban control tina ta ka daw ngi long plot no show kan la mut ban jit utu bru bo pakau bo biang dan dala poi pada hang to namar ba kadon ke jing pensyoi mah ti ka kut no kan ti poi su satu kan dan renga khmi lenti ka ba ong pi ba ngi don kam ba ka inner management ki pai ba ki don kam ke inner management kanang ba ki outside forces ke ba pensyoi u pai ba ban bakala lenti kinum la ban job ha kan ga hulai kan ka to ka outer management gi ong kamu ong pi mena ka inner management atau outer management maybe de ki break budan halor kimla ban manage ban penyedaya ki kan te henry ki dan ru ki we ki factors kan henry menchua ka por ki we ki dang long nong yalam ki we ki dang la ban control yo pai ba ya ki nong yalam kan henry kan ka juk mentapat ngam tip syu ki forces ki don ki forces ta mengempat kwa ban claim enta nanta ade ka por ha karansan pai ba ha ka ba ubabon balang unsngap tingin hap himan ya keren ni kami hi nakata ka daw ngi don kam ya ka strong ruling but ka strong opposition hi nakata ka daw pipai kini giri ki babon ki kiu has khmat balai la da pipai ya po America ke don ka Democrats sebagai Republican pipai ya po England ke don ka Conservative but ka Labour Party ti kim ju switch chane satai sin ba jin ang tu kine bai ti ki kren bai ya ka lawai jong kari ki jong kiken tela fi don hi ka strong ngam ong shu ki opposition mo ngong minority side ke majority sin fi don majority fi rule ka country fi rule ka state te sin ba fim don majority ka la minority ke ti kitu ki minority ki don great role ban play ken nam ta ban saindur ten rela ki minority ki lek lo majority tin dan issue nya keren po assembly tum dan issue ki nya keren lap shedi sha fi la fi ong ye ro kom tre kam te kata ka syong ho pai ba hi ban batai katre ka no kom ten re ka bakong san e ka dong ki issue kan la fi ong ngamara hospital ngamara surok kitu ki dan kam ya ka jing im jong imo ten re ka bakam kong san e ka long ki issue
kiba kongsan kiba kajai benriu ka don kam ka bagi seng balang ru gila dawa na koi ka por so ka por pi kata de kiba kongsan tien rei la da ki issue kiba dei ya baro lang na mata ujai benriu kam dan te kamut kanu sarkar kam long efektif ke tien rei kiba kongsan ka de issue jong kajai benriu ke jong ka state hi baro ko ki issue ngin la ban solve ke ne ke kata de kiba kongsan Bentar lah piang ngawan rak surau, ngawan rak hospital, ngawan rak. Katu kan dia benda jong nong mikmat. Ada umman rak tu nyelek menyelek election. Kamdan cuma dia menyelek election umman rak kita. Dan saya minta ke isu ni. Kepada cak menteri ke don kam. Nama ngila imak 21st century. Ngila dia banyak kat kum ke jing dawa jong ni ke 21st century kan. Hai ke bentar baru lah ke yok ke kot ke puli ke dangli ke yok kam yok jam. Hai ke bentar baru ini dia long well equipped. Mai ki por mo pensua pi. Kau kom terikam ke janjar bah. Hap pendan kam itu ki phone, langsung tu itu ki phone bosu nyat ke kiti, mata mobile everything. Si minit lah download. Te gani ke juk mata ka pher bah ke. Ki kena samlaru ke nang stand. Ti ki kena school ke albun ki jing dawa. Tinggi dia banyak kat kum ke jing dan kam jong kapor. Ngidi ban yo ki politician of the 21st century. Kamamut ban ong de ba ki politician of 21st century ngamut ban ong kini ki kena samla ngamut ban ong ki dan kata thinking ka ba ki de ban kala kat kum ke jing ya jong kapor ke. Ngidan kami ke political will. Fi dan ke politik dan kami ke political will. Ada kimdan ke political will am numla hi ban solve no ki issue. Mata ki babun ki issue la ki wiki state ki yo te belengi hang ne state jong ngi yo ki wiki state ki yo belengi ngi yo nomor la se ka political will ka kamdon ke ti ka wei hi ka long ba ting ngi kwa ban jingi po duriau tang ha ka wa do ngi patla ban jingi te ngin pech se ka duriau ka nam poi sino ke ti an ki issue ke kongsan ki ban take care bakai ki seng halang gila dawa gila bon ki issue ki bakong san hai jai ban riu te perkhat no phi la san post nam banta phi ka sulong gum ni ki parti ko ong phi ka parti baro ka parti ke ba tam ngi don kami ki individual ni kedi ki individual ki pelong ke parti te ka sulong tang ka uniform ke la seng ka ta parti A B C tang bangi don kami gitu ki banda hapok kan ki banda hapok ki di ngiyo ki di ki kumnu ki barung hang tai ki barung hang kanu ko parti tang menjab election na ki barung hang tu ko parti tang nomor bangan yo pisa bangan pak yo pai ba na ki barung hang tu ko parti ke badan ke jingit ba ngin job yo pai ba ke jingit na kata ke dei te ko mo ngai phi ngidon kade ki ngidon kami ki individual hi ki bandon hakno no parti te la ngiyo ki individual ki bakut ki ba baik ke blang ai teng pio ki brio ko ba teng umio tiket nong to la ya khat to yo tiket nong to la khat to the job election pada umbat shu ye tu ka principal ki jong ki phet no shoi teng ki lali pen kan bas keleng la depat kapor mo ko shu ong no we phet no te kam don ke disiplin ngi don kam ke disiplin ke mo fi la rangim dan ke disiplin de kamut ngi numla ai man poi sono ko disiplin ke bokong san ba kai te la rangim dan ke disiplin te kam no ngi la pan wara ke disiplin ye ka ja beri ko ko ba